Yero itrai. Hallelujah. Ko kilong kupa. Ko kilong kami. Ko ki kun samla. Kan te bat chen rang. Ko ki hap ki baren. Ha kan ka por ba menta. Na ong ipi. Woman sim jong try. Woman sim jong blay. Woman sim khoi. U ai. Kata ka khubor. Ubu kata ka khubor. Ha ka dok no janga. Upun syai yang baru ai ke jing syai. Ha kan ka por. Bangan ya thu ipi. Kat bangan ang duai. Kat bangan ang pendam ke jing duai. Kat bangan ang bu ke jing duai. Kawan ke jing pen syai na mun sim jong try. Kawan kata ka jing syai na mun sim jong try. Mun sim blai ong kum ne. Pilong ki ba kordor. Pilong ki ba ramdor. Shisha haduk kata-kata. Ublay ui ifi. Ublay da kata ka jing isnai ka jing o. Bat da kata ka jing baha ka jing o. Kalau ke ba subscribe ifi. Pilong kum ne. Ngaru ngalak ban long kum ne. Ni long kum ne. Da kata ka jing isnai ka jong blay. Kaman sim jonga. Kadok not jonga. Habawan kene ka jing pensyai na sim jong try. Haba mun sim jong blay pensyai kum kene. Kasyat kamen. Bat ngasnyaw kamen. Haduk kata-kata. Ngada ay ngok yo blay. Bat ngada snyaw ngok yo try. Kiba iit ki jong blay. Kiba suspa ki jong try. Ki kun ki jong blay. Ha kene ka por ba menta. Mun sim jong try. U ai leng ba. Ka ketien jong o. Bangan pensnyaw. Hapeng jong pi. Bek ngan ong pi. Kene ka jing im ba koridor jong pi. Kene ka jing im ka ba remdor ka jong pi. Kene ka jing im ka ba koridor ka jong pi. Kene ka jing im ka ba remdor ka jong pi. Ublay da nyaw kor ya pi. Ublay da keng kor ya pi. Uda wan jadi ka slah kan da bertai. Ban IT la di. Na ka benta ka jong pi. Halo di pena. Utit ya ngai pi te. Kata ka dor. Ka baram. Ka jing suspa ka jong blay ngai pi. Ka dor ka baram. Te ka jing em ka ba koridor. Ka jing em ka baram dor ka jong pi. Ia ka ba blay keng kor. Ba blay unyaw kor. Ka jing em jong pi. Na ong ni pi ha ka por pa minta. Ai ba ka jing em ka jong pi. Ba blay unyo ban shinshar. Ba blay unyo kanti ka jing em jong pi. Ba blay undon ha ka jing em jong pi. Ba jisu unyo ban yai sngaw ba ki do no ke jong pi. Kene ka jing em ba koridor jong pi kolok pa. Kene ka jing em ba koridor jong pi kolok kami. Kene ka jing em ba koridor jong pi. Ko ki kun samla kan te bat chen rang ki hat ki baren. Ka perthai kam dai hak ban yo ka jing em jong pi. Usoitan dai hak ban yo ka jing em jong pi. Ka jing kuat brai jing ka dok kam dai hak ban yo ka jing em jong pi. Ka jing sngaw ba jing ka perthai kam dai hak ban yo ka jing em jong pi. Na ong pi. U jisu. U try jongi. U blay jongi. U kan rat jonga jong pi. U sim jonga jong pi. Long ba kraw lor ki ba kraw. Ulong ba ik jonga jong pi. U blay jongi. U nekeng. U badai hak ban yo ka jing em jonga. U badai hak ban yo ka jing em jong pi. Ya ha ka por nga ong pi. Lada piu i ba ka jing em ba koridor jong pi. Ka jing em ba remdor ka jong pi. Ka jing em ba PM na ka dok. Lada pi ka long ba. Kadang long tli. Kadang long sudah. Ba klam u blay. Ba klam u jisu. Ha ka por. Nga ong pi. What you try. Ngap ketien jong blai ong kum ne neka sam chispa san kada khot ke basau ikten ke ba koridor shisha ikten ke long ke ba thiang shisha ikten ba ke long ke ba ai jing hun ikten kalau ngopen kedang ya dok nuot jong ini ikten jong blai na ong pi ni syam jing kerku ni mat jing kerku
kata ka jing bam ka jang man sim ka jing bam ban te ka man sim jong pi ban te ka man sim jong ko ke be ki jong blai ngap ngan pulia pedang jong pi ong kum ne to wat pi yau trai bat ika bor jong wat ika khamat jong halakasi kene ka jing em ka ba koridor jong pi kene ka jing em ka ba randor jong pi na ong pi ai bakan omlong ka ba thli ai bakan omlong ka ba suda ya ka ba khlam ublai ya ka ba khlam u jisu ya ka bakan long khlam u mensi bukhoi ai bakan ka jing em jong pi pinwa yo try ublai Jesus Christ haga jing em jong pi ai bo mensi bukhoi undon haga don ho jong pi ka Bible ka Quran ni ka tinjo blai ka Quran ni what you try what itu try jeng ni ka jing em jong na ong pi la da pi I ba ka jing em jong pi kadang long thli kadang long sudah kelempat don ublai kelempat don mensi bukhoi kelempat don try ka jing em jong pi what kalau you Jesus what kalau you try wat kalau you belai gaji em jong pi bahkan omlong ke bathli bahkan omlong ke basudah na ong pi belai I pi ngap ong ni wat pi you try wat you try gaji em jong pi ai bahkan gaji em bakordor jong pi ai kan gaji em ke baramdor ke jong pi ya ke bau jisu ya ke bau try unyo ban shinshar ba unyo ban shinshar ba unyo ban yai sngaw ba hage do no ke chopi ba oblai unyo akan ti ke jing em chopi wat pen sap ke ni ke jing em chopi wat pen le no ke ni ke jing em chopi ai ba oblai unyo te ai ba oblai unyo ban shinshar oblai yai sngaw ba Ublen yo kan tiga jing em jong pi. Yo ong pi. Pi dip na. Kaya ka jing em jong pi. Lada ka umdon jisu. Lada umdon mensim ko. Lada umdon ublay. Lada umdon utray. Ka ba ma ba. Ka ba sngaw ma ba. Namara khamat jo blay. Kan long ko mustay. Kan long ko mustay. Ublay syab itu bat ublay nom pediang ustad ublay berat sikating bam julip pengen ong ipi ladapi penslam ladapi buten baga GM jong pi ban ai je kai jisu jisu ni ban chinsha jisu ni ban ya isngom ha jisu ni ban dan ga GM jong pi ladapi buten isngom syab nai Lada buten, lada jiu try wan no, lada kajing rong no kan jia no, lada kajing wan arsin jong try kan jia no, pin babe te, pinong ngalai syai no, pin yam, pin siausi, pin laniari lade, pin babe ro, dan jing mentoy syo, cisin bau try lakan kai, cisin bau try ino. Mama ba ko kin men ki para ko ki be I chong trai na ong pi be kene ka jingem ba koridor jong pi kene ka jingem ba ramdor jong pi la na pila yo jisu pila sham yo jisu pila pediang yo jisu pila I yo jisu pila pediang yo mensim ko pila diang ka jing ai ka jo mensim ko pila don ka thwe jo mensim pila sha yalam do mensim ko but scam what can ratin show im man kasngi yait man kasngi ko ngo man kasngi yo try man kar hai man kasngi ka kam jong try yait bat ublai hallelujah but scam la sham ika spa ka bakan jabaning la sham ika spa ka bakan jaman sem haba pila yo jisu Hallelujah.
Snap ketin jok try kong. Tawat pio try. Bat eka bor jok. Ane pla syam yo try. Ane pla yo try. Pinyo snyaw ka bor jong belai. Ka bor belai. Ka bor mensim koi. Ka bor jong ka revival. Haka GM jong pi. Pinyo mat. Pinyo snyaw tu. Bau belai pensyai bor pi. Bau belai Kristyan bor pi. Bau belai pensyai bor Kristyan bor pi. Bau belai yarap eka GM jong pi. Pi mat eka GM. Piyo ka jing Kristyan no belai. Pi kendo eka GM. Piyo ka jing yarap no belai. Namar pi wat yo try. Piyo I ka bor ka jong belai ro. Ka yarap ye pi. U yarap ye pi. U Kristyan ye pi. Haleluya. Pi don ka thma. Nom long marwai. U tau ba kham khrau u don bat pi. Bat ka bor jong kan ya Yashua. Ban yeng yala eka thma ba kan jaman sim. Pin job dikine baro. Deka jing persyat bor jong belai. Deka jing Kristyan bor ka jong try. Deka jing yarap jong belai. Namar pi wat yo. Halakasni. Pi wat halakasni. Ika khamat joko. How pi wat halakasni ka khamat ka jong try. Ka khamat jong belai. Katan shine ye pi. Mumut ba belai yo ilut ye pi. Pi dan ka jing ka jong belai. Pi dan ka jing serniu ka jong try. Pi dan ka jing sumar ka jong belai. Pi dan ba ika jing suk ka jong belai. Pi dan ba ika jing keman ka jong try. Pi dan ba hakata ka jing hon bat utrai Jesus Christ. Hallelujah. Kemen sim jong pi ka syukumen baik bat belai. Kemen sim jong pi ka suk bat belai. Kemen sim jong pi ka hon bat belai. Ani trai Jesus. Tang ki ba mat sisya ken syam. Tang ki ba mat sisya ken singto. Hallelujah. De kane ka jing em ba koridor jong pi. Kemen sim trai pen syai nga. Uang pilong ki ba koridor sisya. Pilong ki ba remdor. Kani ka jing em ke ba koridor, kani ka jing em ke ba remdor jong pi. Bahkan omlong ke ba thli. Bahkan omlong ke ba sudah. Ai bahkan long. Bala dandau Jisu. Bala dandau mensim khoi. Ya bau Jisu ni shin syari ka jing em jong pi. Bau Jisu ni isngo bahai ki donut jong pi. Bau Jisu undon ha ka jing em jong pi. Utau ba don khon, udon ka jing em. Utau bom don khon, dan ka jing em bam jikot. Ai bau Jisu unyok kan tilut iki donut jong pi. Unyok lut iki mensim jong pi. Unyok lut iki khau jong pi. Unyok lut iki kejat iki keti ki jong pi. Unyok lut iki jing em jong pi. Ai bau Jisu unyok lut iki jing em jong pi. Haleluya. Ai ti show try. Ko kilok pa. Ko kilok kami. Pikaloi naman ka por ba menta. Ban ai ti show try. Ban ong yo blay. Ban ong yo try. Blay. Shime ka dot not jonga. Shime ki khlai jonga. Shime ki mensim jonga. Shime ki kti jonga. Shime ki kejat jonga. Shime ki jingmot jonga ka banga ailut shame. Pikaloi na ban IT show try. Pikaloi na ban wan ban IT ka jingem jong show try. Lada pikaloi. Pendam ka klit jong pi. Nan duai menta jong pi. Pendam ki klit jong pi. Nan duai menta jong pi. Tiba IT sisa show try. Toi duai menta jong pi. Try Jisu. Metip ikilong kapa, kilong kami ki kun samla contagion rang ki hap ki baret. Ki bakaloi banwan ban IT shimega chim chung ki ha kan ka por ba menta. Yok kan ti ma me ki do not chung ki. Ablay bi I chungai ke baki IT shame. Ko try Jisu bi e. Ika jing chung ki. Ablay men yok kan ti ka jing chung ki. Try. Mention share ka jing chung ki. Men yai singo bahaga jing em jongki. Lai jonga. Men yalami ka jing em jongki. Haga ni kapor ki IT shame. Yarab iki try. Isnai ki ablay. Singo snai ki ko try. Nangait me pediang iki ko try. Melayo iki haga ni ka por ba menta. Me itu iki ko try. Me tip iki ablay jonga. Belai nga keren ke jing sok. Nga keren ke jing kemen jong me. Kan long ke jing em jong ki. Kar khui ki ko Jisu. Kar khui ki ya belai jong ha. Na me ngi hai pan ki ni baro.
kerteng Jisu hala kertaru deh. Amen. Amen. Yaro itrai. Ublen kerkoi pilong kapa. Ublen kerkoi pilong kami. Ublen kerkoi pikir samlakan tebel cenderang lihat di barat. Basnat masyashkor. Ini kekubar bijong trai. Umusum trai pensyayanya. Umusum beli ai kajing syai. Uang kelong kumne. Pilong kiba koridor. Pilong kiba remdor. Kena kajing em kiba koridor. Kena kajing em kiba remdor jongpi. Bahkan omlong kiba satai. Bahkan omlong kiba tuli kiba sudah. Ai. Wong Jisu. Wong yok ni kajing em jongpi. Tang u Jisu. Udah ben yok ni kajing em jongpi. Hallelujah. Ublen kerkui fi. Yang sekendo. Awai pat kapor. Namta keburam jong trai. Amen.